Te paralok mynta ngi la ïa leit biang noh sha Agartala, India jong ngi. Ma. Palace. Boating भी है? हाँ, वो है palace. Wow. तुम कल आओगे इधर। Yes. Paralok mynta ngi la rung. अच्छा, इधर में, सुनो। हाँ? इधर में only for photo लागो, video। Video ne? Good morning ïa phi baroh ki paralok parajor ba ju kyrshan bad peit ïa kane ka video ka jong ngi. Bad kumne hi mynta nga la mih na kamra mo bad nga la kyrkieh bha mynta ka sngi namar ba nga la long, nga la don leit donkam dang kloi bha mynta ka sngi te ngam ïoh por shuh ba ngan pyni ïa ka dress code ka jong nga bad ngan ïaleh ban pyni kham shibit mo. Bad mynta ka sngi te ka sngi ba bun kam bha ïa nga. Bad to ïai don ryngkat lang bad nga. Kumba phi ju don man ka por mo. Paralok kumne hi nga la auto ma. Bad ka jingkyrkieh mynta ka sngi te phi nga don pos tang 15 minit ba ngan poi ha Bietai. Bad ka por ka dang ka meeting ma 12 baje. Ka kam jong nga don ba un ïaid kloi. 1487. Lok ban ïaid kloi ïa auto ma. Ka jingdik mynta ka sngi te phi ba nga la kum slem ma. Namar nga hap change na kawei ka room sha kawei ka room, ngan sa pyni ïa phi shibit ma. Te nang ïai don bad nga mynta ngin ïa ïaid hi kumne. Bye bye. Nei Shiksha Bhawan. Peit paralok shane bun ha ki lake. Mynta nga la wan ïaid lynti na sa kawei ka lake. Bad best ha paralok shane peit. Ïohi, ym don traffic ei ei re jing best te phi. Shiphang la poi te. Tho 15 minit hi, 15 minit hi. Na jaka ba leit don, na jaka ba sah nga, sha jaka ba leit donkam. Tho tang 15 minit bad ngi poi beit 15 minit hi. Peit ïohi, da block ma kane ruh khyndiat khyndiat. Ïaid beit kali. Best ha shane Tripura te surok ruh em. Ba heh bha mi kop ra ban dei North East. Nga leit Mawsynram. Nga la ong beit kane te ka la dei beit kata ka mini Kolkata. Best ha mynta da block ei ei na. Mynta ka sngi em paralok ngam don por tang ba ngan leh kaei kaei ruh phi tip. Tang shñiuh ruh ngam pat sat ei ei. Ngan hap sat beit ha auto beit kumne. Ngan hap sat ha auto. Te ban mih namar ba shong auto ki suri ka heh leh te da sat shñiuh ruh mynshuwa hi dang beit hi da. Te nga leh kyrkieh kyrkieh kyrkieh. Ka por hi em ban don marwei. Ka long kloi bha bad ka stand. Hynrei da don ar sdang ngi la ïa ap jai jai, ngi la leh jai jai, ngi la ap iwei ïa iwei. Hynrei marwei te hap shu rush beit. Bam hi, dih hi, leit hi, wan hi, book hotel hi, book auto hi, shane Rapido, Uber, ka ïaid ka paralok lada phi wan. Bad ka kham biang dor ban ïa ka ban negotiate bad ki local auto ba kham slem kham shim por. Book beit da ka online Rapido app bad Uber app. Te paralok nga la poi mynta mo hangne bad ngin sa ïakynduh ïa phi shibit mo ynda nga la dep kam. तो ये त्रिपुरा to Bangladesh का रोड है ये। Nice. एक ही रोड है इधर और एक है बिलोनिया साउथ डिस्ट्रिक्ट में। Te paralok kane ka dei ka border ban leit na India Agartala sha Bangladesh. Ngan sa leit peit mo dang ïoh jaka ne em, dang shah ne em ban leit. Ngan sa pyni ïa phi pat de ka long kumno. Mynta ngin ïa park kali sha mo. Katba nga ïoh i, la i por ngan sa pyni ïa phi mo paralok. Phi ngi la ïa park mynta hangne. Ho gaya dada. Te paralok kumto nga la rung na Land Port Agartala Passenger Terminal. Nice place, yeah. Ki paralok mynta ngi la rung. अच्छा, इधर में सुनो। हाँ? इधर में only for photo लागू, video. Video नहीं? Okay. Video cancel. Kane paralok ka zero line ma. Tang katei hangtei, tang hadien jong kane ka gate, ba ap kane la dei ka Bangladesh. Peit paralok ngi la poi ha Bangladesh ma. Tei tei la thoh welcome to Bangladesh. Te paralok mynta ngi la don hangne ha Bangladesh. Bad ka long ka jaka kaba itynnad bha lada phi wan hangne Agartala, lada phi wan shane sa wan beit kane ka jaka mo, beit lada phi sa. Peit paralok katei la thoh welcome to Bangladesh. Peit kitai ki dei na Bangladesh ma. Peit hangne ka dei katai ka zero line la thoh Indian territory ends. Te 0 kilometers la poi beit hangne ka. Kane dei security check gate. Peit ïohi hap ai ID. Te paralok mynta ngi la leit biang noh sha Agartala India jong ngi. Ma. Temple. Ka don cafe ruh paralok hangne ma. Lada phi wan, phi pyni khatduh biang sa shisien. Thank you for visiting India. Tai la dei Bangladesh, nga la poi Bangladesh. Paralok India to Bangladesh gari. Best ha ka view hangne te dus. Squin dei. Peit ka heh bha. Bus parking. Sa shisien ma paralok ngan sa pyni ïa phi. Shuwa ba ngan leit phai noh. Peit tu. Peit tu te ka kali jong nga ma. Palace. बोटिंग भी है? हाँ, वो है पैलेस। वाह। तुम कल आओगे इधर। Yes. Evening is good, no? Sunset. हाँ, सुबह तो अच्छा नहीं होता ना। Yes. Nice. Very big. ये शायद टिकट लगता है इधर। गेट में जाओगे तो 200 शायद। Kumto hi ma paralok nga la dep bam ja. Bad mynta nga sngewthrang sha mano mala ma. Thrang sha bha hi. Namar ïoh sha tang mynsngi. Mynstep breakfast em namar ngam tip shane don dukan sha ei dukan sha ei ngam pat ngam ïohi da kito ki local stall ma. Te mynta ngan shu leit mih shaban leit evening walk bad ngan sa pyni ïa phi kat kaba don hangne hajan room jong nga ma. Bad don bok ba ngan ïohi dukan ba ngan dih sha khnang ban lait ka jingtynrang jong nga. Te kumne hi nga la dep khreh, ngam khreh hi re, nga shu phong tang simple. Shu phong tang da ka sopti bad ngan leit noh hi kumne bad ngan sa pyni ïa phi mo. Ïa ka jaka. Te kumne hi paralok nga la mih na kamra bad ngan ïaid lynti. Tang hangne hajan hi tang hato haba nga pyni ïa phi mynnin mynshisngi nga pyni ïa kato ka lake mo. Te ngi ïa peit. Don ne em ka jaka dih sha mo. Nga try ka clear ka video mo, ngam donkam try ban ai torchlight ne kumno ngan ai ne. Ngan ïaleh ban ai flash mo, naba phin ïohi. Apa? Nga try mynta phi la ïohi. Bad sngewbha ban don lang bad nga, nang ba ngan shai ha kane ka evening walk jong nga. Donkam hi ban leit evening walk. Namar ngi ba jaituh khyndiat em, ngam ju lah ban khie mynstep. Te dang bha ba leit da ka evening walk ma. Nang ba ka kham hiar ka ja ba bam, ba bam kan sa. Te ka jaka ka long shai paralok. Ka mynsiem ka mynsiem eh. Bad kane ka lake nga la ïohi hangne. Ïohi ne em nga sa pyni ma. Te kane ka dei ka lake kaba don hajan ba sah ma nga. Lada nga wan mynsngi nga tharai phin ïohi bha, ïohi shynna bha. Da miet pat kumne ka la kham dum. Ngan ïaleh ban wan lashai mynstep mynsngi ma. Peit paralok, kane ka dei ka jaka dih sha tapri ma. Ki don kine hangtai beit hajan lieh. Lada phi ïohi. Bad kane ka dei ka jaka hangne ban dih sha. Ngan sa pyni kham shibit mo namar ba ki don plie music mo, plie jingrwai, ki ngam lah ban shong na shatai, ki la choose na shane ba kham kyndong bad ba plie jingrwai ruh ken. Nga pan da ka chocolate tea. Kane ka sha chocolate ni sa ïa peit rai bun jait sha kane. Ym ithuh ithaw shuh lada sa peit rai shatei ka menu ïa ïa. Bun bha ki variety ki item. Ngan mad kai na kata ka sha chocolate. Paralok, kata ka dei ka, kane dei chocolate tea. Sha chocolate mo. Bad kane ka dei ka stall. Local stall shane. Bad ki nongshet ruh ki khuid.